Kubor nakaslem jong unongsan hima. U MLA Kamaula constituency uba PT Saukme ula kentui ka sarkar jilla pakade ben bha kam kerpang na ka benta kirang ilekai kibalawan rat na bat burom ya ka jilla hi barokowei kani kelawan hadien baki babon kinang ilekai kimshim na yo ya ki kam sarkar wat hadien bikilawan rat burom ya ka jilla hakilimpung ilekai baper uni u chief whip kalyang persha jong ka congress ulong bakladi ka pol ka sarkar jilla pakan perkhat thamai na ka benta ban bha kam kerpang ya kinang ilekai kibalawan rat burom ya ka jilla la kalong ka north east national ba international level ulong ru berada ka sarkar kapin bana ba kinong ilekai kibawan rat nam bat burom ya ka jilla kinyo ya ka kam sarkar klempep kan penlong ya ki bagan trishtam ban penolong na punta ban kenjo syaka thong jong jingjob kalong kay ka ba na kalyang kajonga ban ngai skam na ba bonhi na kalyang jong ke meli long isokya ba ka ba dei bat ki ba sports sport person jong ka jela me krai parok we digal di ka por ban na kalyang jong sarkar kan hap ban perkhat na ka banta jong ka na ka banta ka kam ka jam na ka banta jong ki sports person Barki kani na kabanta gitu ki bora ya ka kus ka ki bora ka burom ya ka jelahi bora ko lagde ki national lagde bata ki state ade ki state level ani ki habde bat jonga we ka sarkar kan kam khat mai di hadu mentahi na kaliang jong ki sport person ki bade ki national players lani ki betu ki ba bora ka burom ya ka jelahi bora ko Tinggi iba ka sarkar ka paparkhat haka bade galong ya ka future jong kini ki samla jong abang future na ka banta jong samla ka bakapong san ka sarkar pakhat be ya ka government job de kisngutu galong aba nakaliang jong samla jong iyo amada ya ka kam ka jam biang dikila bon kam dibut kam bun po haka bade na ka banta jong anu despin ka ban nakaliang jong ki galong ba ki jet ya ka di kay bang nakaliang juga ketu yo sport minister bakal di kebor ban nakaliang juga kalau ba perkhat mai mereka bat nakaliang jong ka department sport hi bro ko da ka ba nakaliang juga ana ka proposal social minister bakini ki sports person jong hi ba abra yam ya ka nami ka buram ka jela adon kam tap no haki department of here ki bulan jong jela hi bro ko di kumbang lo mata nakaliang ka asam Kawin na kawin na ki sports person gila lang gila accommodate ani gila appoint ki DSP apo jok Assam Police Department dengan kemudian tengah po Assam Police Department guys kami kiwi department na kaliang juga min Assam kalau ba kalasim bi initiative baki tugi bora ka nam ya ka Assam kaliang juga sport na kaliang juga ki government job baki department here dengan semua baga sarkar me kaliaru kon dan kam yang terkhat Pakini ki samla jungi ki sport person jungi ki bora ka ya ka nami ka boro jungi jala kadon kam tap no ka ya ki haki department of here lagade ka police department lagade haje sha ka toproti hin sha ni kong na sha bi complete apo ka sport department tip RGB department di lagade ki chin department lagade jong ka health department lagade ki no department ka song ha ka sarkar dito nagalang sarkar nga ikalong ba ka sport policy ka ba ka sarkar ka kam no parang scam ha ka ni sport policy ba ka sarkar ka dang prakriya accountability ba ka don ka wi ka benda hang hapo jo ka sport policy ba gitu bora ka nam ka buram kenyo ya ka government job ha kinu ka benda di kada kerpat nagalang sarkar kato ha ka badi ba tangga token of recognition la ka di ka cash di bangin penhe ka pisa tu ka so to ngisongo ba soka kala ay tukin pushin na kapisa ndai jam hisko tu kan numbiang kata kalong ba kapisa kalong temporary ka kamusan ngi pakhat nam ta ka future jongki kadang beli na marbakin yo ka kam jam biang terla shay ba maki la song ba baki kalong klatre ki dia ban ay sa mo sa coaching ba dia nakabenta ba ki be ki samla kiban ki hakaliang jong ka sport pat hakajo ka poru da ka sarkar hi kala bana bagi tu bora nam ya jela kini government job mat kai boro hi ke samla ken company system lagadim jo national lagadim international do guys kami company system nomor kadon lo pola don pa ka jeka adon pa assurance mat ka job security na ka kalau be
Ngaso ka ben nakaliang nga jonga kanong nakaliang jong baban tidor baban tidor lindo. Dan nakaliang jong uhi kalong bangitip de win gi good footballer ba sunat ba sport. Tingas ko kumun nakaliang ba nakaliang jong minister jong sport kamu UI ba sport. Di pesungut ho kalong taman suit ke kampiang. Kadang kam nakaliang jong uban perkhat pandan nakamata ki future jong ki samla ke jong. Ton nakaliang jong u di syadu badi belak hampa UI ba sport. Dia ba ia bukan kunci kampiang kadang kamru banyak beli galar nanti nam lagi samla jengi ke banyu ai kamu jam